Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Ke Saint Joseph Parish Laitkor kum shibenta ban rakhe ya ka sngi jong ka jingmi pat u Jesus Christ kala Pynlong ya ka Shad Paskha Hadien ka mas Bakhuid. Hagani ka sngi ki samla jong ka balang kilawan ban ya shimbenta ha ka baledan langru MLA ka than uba Arden Miller basayo moj ki reurang ba ki phadar ki reuniam ki longkme longkpa bat ki khon samla. Ke Saint Joseph Parish Laitkor kala sedang ban Pynlong ya ka Shad Paskha haus nam arajar khat ar bat beteng man ka snam dai tang haus nam arajar arpo bat arpu wei bakim shim layo ban Pynlong naka daw jong ka jingsha khata ka khlam COVID-19 bat dai tat haus nam arajar arpu ar bakila beteng biang ya kini ka jingshat hadu menta usnam bat kindang beteng hagini ki snam ki ban wanru kumju. Lagi kat santan lagi senang bagi pai berwis don saudang kene kathan haga ne gelumpung kumbama la pai lo jong kun kan raja sesla pertai balawan oman penduk pendaman penek ban pensa ngir ngilum lang kan rada kan gesni bat penek bat pensa ya ka kalsyar ka pemalai ni kum kajak penriu haga ne gesni juga jikmen kerku kudokan rada kelem Shad sembrang makan cai kerku kedua di kidong tem kidong put jika kesing kadang kita muri ke charity ban penpu penping ban pendisyukun ya kene kesih krau perengkat bat keput ketem. Tengai kublai ya pi kum ka balang ka shim ya kene ka sen jam ban Pynlong ya kene ka jingshat tenrai ka ba sakhi bakum ka judgment riu nidon ya ka Shad tenrai nidon ya ka put ka tem tenrai bat nidon ya ki jinglong ki ba kerpang kum ka judgment riu ka bangila ban penpau syaka perthei kamut ta bangila long kristan nyela shu lesi ban penpau ya ki jinglong tenrai ka jingi nrei nidai ban penpau ya ke jinglong tenrai ke ji syaka perthai bangin tip bangidon yala ke jong ka tenrai bat baki wei kintip bakum ka judgment riu idon yala ke jong ka history ha ke jinga linti ke ji tengawan namar kita kadau banyak menlem bat pi ban kit bok lu ya pinang ni syakmat ba pinang la banang penpo penping nang penhe ya ke ni ka program ke jong pinang ni syakmat ba ngengek ba kandalong shisha ka jing kemen ni wei pe baro kibedan benta hagani gesi ke bementa nganum keren jrong saisen ngai kublai pi baro kublai shibon kublai shi hajar mo.